Bakhuid tong Dubai na benda Linda Suciang barang hapeng jing sitom Dubai na benda Gloria Sim badai Sngi kam daga Sngi Lai spa lai putra Wan baru kuen men ko para Jisu naga benda ka jing don jongu hapeng jongi tongenang trang shu shu yabu bawun dup shimde pora ya ka jingim jongi ka jing long jongi ka jing tolot jongi bat ka jing pang jing shitom jongi bawun pelai dud yangi na baro ka jinge bawun dup pelong yangi ki kuon jongu ha kerteng upa baru kuon baru men sim Bakhuid Amen ka jinga e jongu trai jongi u Jesus Christ bat ka jingi jongu blai Lembat ke jingya selok jengamen siem Bakhuid kindon rengka bat pi baro tongin sangesh por ko himen ko para naga binda ki light kilat jengi baro naga binda ki pop baro ki bangile bau jisun pen kuid yangi wan pen timai yangi bau nam siap haga donur kamen siem jengi daga jingit bashisha kenamba ngindup iyo ga jinglong jengo jisu par habaro ke binda jenga jingim don jingidu Chris Imdon ke jinglong u Jesu Christ kabaya lampun sin yang isya ka pop tangen pan map Jesu be id hikai yang iban id bat bin roy ke jingir hapo jangi pangindup la ban pindu ya ka pop bat ke jing tingit para nga pala How blade on bor para pada happy ko himen ko para Bangalale pop shibun dagi jim perkat dagi tin dagi kam dagi jingle klet daga jingle palat janga daga jingle palat janga daga jingle palat bakrau e janga lamar kata ngakar padi ke Maria Bakhuid kabaya isa kati soti ya kiange bat kiri kuid badia pi ko himen ko para benduai na kabinda janga how try to play jungi Ublay badan bor baro nisne yangi barandala ma pigi pop jangi penyalam yangi shaga jingim bam jikut Amen Traiken rago blay isne yangi traiken rago blay isne yangi I can
Iduai kerpang nagabindaka Mega Bible Convention baka bor jisu nam pau habar ki bri ki wan shimenda Iduai na binda par ki jimben krai nagabindaka neka convention hau benai ben wan Iduai ru nagabinda bahar ki bri ki wan ward yaw jisu aga jingim jungki ki bapang ki beshitam ki bayam sonsi To pai kama shangi koble konong tau bar nong senshar jang kie barra batai bangin shakriya me dakadonu jangi barra knamba ngintip iya ka bor janga jimap e jame tau trai jangi Jesus Christ kun jame uba imbat senshar rengkat bad me haga jingelong kawe jang min siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kajing puli nagasithi benengkong chang Paulus Bakhuid syaki Kristan hakorin. Ko para to aingu shisha yakisap ki bakham kraw. Pan ngan kedau happy yakalinti ka bakham ha shushu. Ladanga kren hakiktin chong ki brew pa chong ki angel. Henry habangam don yagaching e ngalong tang kirnong basawa. Lani kasyang kuriyaw pariu shaw shaw ladang ngadon ya kasap pania thu lupa pangan shampang ya gaching maya baro padia gaching te baro pad lada ngadon gaching ai baro kat hadu pan kenria ya gilomba henry habangam don gaching e ngamlong ai ruem lada nga ai lut kat kabangadon padladang nga ayela kamet pantang habangam don ya kaching e ngam mentoy ai kaching e kalong kabayai sha pad kabaspun kaching e kampi hun lani le klew henry le kam le kraw lani klem akor kaching e kamwat mentoy yaladi kam khoi lani atnut kam kamen hagaching le bom hog henry kashat kamen hagaching shisha kaching e kaya sha yaki ai baro kaching shania yaki ai baro kakarmen yaki ai baro kashat gem yaki ai baro kaching e kam do no lanu henry kaching ya thulupa kinkut kiktin kithli kinja no kaching tip kandu no namar kaching tip chungi kalong kabam janai but kaching ya thulupa chungi kamlong kabajanai henry enda kawan kabajanai kam sadu no menta ngadang khna ngalakran kum ukhna ngala perkhat kum ukhna ngala shampang kum ukhna enda ngala kelalong urang ba ngala kentai no ikirukom khna naba mentang yo I berngut bernget kum hakayit khmi henry hakata kapor ngin sayo I markmat mentang ngatip tang kanuk katu katni hakata kapor ngan satip pura thik kumbala tip pura yanga kumta kini lai kaching kermen pat kaching e kiyaisha henry kabakraw tam na kini kalong kaching e kaktin chong utrai Sanggo iau play. Sam lai pulai nambar nhiều spa khát sa. Nhiều spa khát sa. Ngin rai antifon balai. Di mau trai tang ya Hallelujah.
ya kekubur congka jingi bok cukup. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrai undon rengka batpim. Kajimpule na ka gospel Bakhuid kat kum ulukas. Kabram hame kotrai. Uji sula om, but ngan yanu jori ki brio jonkane ka pateng. But ki yasirim ya ki kina, ki ba shongkai ha ka yo, ka jaka yo, but ki ba yakren paramaki. Ngila pot tangmuri nagabinda jompi, Henry pim shimla shad. Ngila ruai benyao, Henry pim shimla yam. Naba uya anis baptist, ula wan, shim bam po, but shim di wine. Te pi ya ong, shong soit. Kono brio ula wan, bam, di, te pi ya ong, hakami, jelanguit, badu nong buait, paralog jongi nongulum kajana, bat ki nompa. Lajar kata, ya ka jingstat, la pengsan, da baro ki kun jongka. Ka gospel jong utrai. Kacingero ya me kotris. Ko himen ko para bayid hau trai Jesus Christ. Kejimpule mendaka Sngi ka kot ka ver yangi ban puson jiliu halar kawe kapang. Kapang kaba marwe kalong ka jing start uble. Ka jing start uble kaba mut ka jinglong uble. Ka bor uble. Kaba penrendi ya baro. Kaba penkuit ya baro. Kaba penjanai ya baro. Ka jing start kaba ujisu kren kalong ru ka jingi duble. Kumba ong u Paulus Bakhuid ha ka jimpule sya ka shti sya ki Korinth. U ong ka jingi duble. Ka jingi bashisha. Om de jingi kano kadur. And right jingi bashisha. Habang yus ngo jingi bashisha kakadaw syapang uta ubalong ubashisha. Na uta ubalong ubashisha kawan tuit ya ka jingid. Na uta ubashisha kawan tuit ya ka jingstad. Bad habang ngiyalong kaway bad kane ka jinglong ngiru ngin salong ke bajanai. Nakataka daw Paulus Bakhuid ukandu ya baru ki briyu. Lese pilong ki briyu badon bun ki sap. Lese pilong ki briyu badon ka jingstad jong ka perte. Lese pilaman long ki kon ki badon bun jait ki jinglong ka babha ka ba pe perkat. Lese pilong ki kon pe perkat pilaban le bun ki kam kaba lese kaba yarap ikiway. Kaba mendoy ikiway. Henry Paulus Bakhuid wang klam mendoy ya kita baro lada pimdon ka jinglong uble ka jingid uble ka jingstart uble khala ban penjana yapi ban perkat palat ya kaba pilaban lemenda. Lese don pun ki brio ki basngau tengen haba kilaban le malu malakano kano kakam. Henry ya kita ki ju ki brio ki le kinu ki kamba ba. Habab ki pai sha wepat I himmen ne ipara ne kawaipat I himmen ki para lesi ki les new ya ki way. Hakawai ke liang ki le bha ya ki way. Hakawaipat ke liang ki les new ya ki way. Lese habadon bun paid lese pilong babata. Henry habapidon hayinga sem jambi pilong mar kompong. Pimlaban idia kikon, pimlabin idia utenga, pimlaban idia katenga, pimlaban yade bahabat ki kimmen ki para, Henry habapidon sakawai pat ka jaka, pilomba bah palan. Paulus Bakhuid ong kane kalong ka jimpang ka bangi kod ki bru bam don jingit beshisha. Ki don jingit
ne ki don kano ke jingkwa ban le kano kam henry ki le na mar ka ta ke jingkwa omde na mar ba ki don jingi du blai le se haka school ka bangi pule kinna kam da me kinna le se pi le bun ki kam henry haba pi pai shai ve pat parlo pim laban id pim laban map pi yeshun pi bishni le se haba pi ya trilang bat kano ke jaka pi don kato ke nukut ki briyu ki ba pi id don bon ngut ki briyu pi jingai no naki blese pi lamba start ban pende ki kam jompi ha ka ba yes no lang bat kato ka ngut ki briyu ha ka ba kindai ya bon bod u Paulus ba kudu ong pi le ki kam na mar pi don sap henry pim don jingi du play ha po jompi pim don jinglong u play ha po jompi lese bon sin ha ga jingim jongi ngi don kam ban so tu ko ki men ko para bon apedeng jongi ki kristan ngi im klam jingid ngi laban so tu kawai ka ken hon ka yakendu kawai pat ka ken hon ngi lese ngi peit eki da ka jimbitar lese ngi peit eki da ka jimbishni lese ngi peit eki da ka jingtarai sniu lese ngi kran ben ngi kran tad buram namar ngi im hakane ka juk ka baminda don bon ngi kin hon kristan don bon ki niam kawai ka niam ka peit ya kawai pat ka niam ki peit kumno kawai pa uway uburiu uba peit da uway pat uburiu ubam ngeit haka niam la jong ki peit kumno ki bishni ki tat kran tat buram ki bitari ki lese ki jingai na ki kim nushu ban kran si kandinru kim nushu ban pusam riki ki tandang ngi shaid late ban jingo iki beriu lese ngi late jingo habadonga jing yap jungi beriu hakino kino kiing kalamper kino ki niam kalamper kino ki kinhun lese ngi late jingo haba kawai ka niam ne kawai uwe beriu banget da kawai pat ka jingait kaba wan ngi pe kumno ngi id kumno ngi laban id ngi laban pedia bon sin nga shaid yomad yakane ha ka ya kiyen lada ngi don kum kane ke jinglong ngim don u jisu ha pojoni lese ngi ong ngi baro ngi ngei thau jisu ngi baro ngi don ka jinglong u jisu ha pojoni lada manga bad mapi ngi don ka jinglong u kris ha pojoni ngi de ban don ka jinglong ha ki kam gi jam jongi ngimla ban pendu ya u jisu ha pojoni habang yade badu we patu brio ne kawai pat ke brio ngimla ban buri ya ka jinglong u kris habangi kren badu we u brio ne kawai u brio kaba ngim itu ha ka jingim jongi ladangi long ki brio ba buri ya u jisu kaba mod nga ong ka jingid namaru Paulus ba kudong lada pim don jingid lada pim don jinglong jong uble ha po jompi kie baro kaba pile khalong kaba tilli ha po jompi kam poida ye kam mindoy ye pidang pinjot yalade haka jaka pin ban kane kalonga jimma kaba bon gi kristan gi omad lese ngiong ka mehale kade ka stage jong bon ngut ki kristan enre hadu kat no ngi don jinget li ha pedengi kristan ngi ong ngi mane ya uju jisu henre ladang ngi dong ngi long ki ba id ya uju jisu bale ngi don ke jingya ka jia bale ngi don ke jingya pe jing mod bale ngi pe iwe pat kum gi nongshun bale ngi pin khalad na kane ke jingi jongu ble ha ka jingim jongi ladangi pen kalan na kane ke jingi do kris ha ka jingem jongi ngi khandangi ongi long kristan ngim de kristan ki bade bandon ki long ki brio bade bandon ke jingi bi jongu kris ke jingi bi jongu kris ka ba u Paulus ba kuduang kalong ke jingi nagata ka dau Paulus ba kuduang habangi duai habangi trang ke jingar ko jongu jisu ngi de ban trang naga benda ka ki ba kham shaneng kabash kam shaneng kalong ke jingid katap ya baro ke jingdona jongi habangi snodom habangi snobitar habangi bishni ya kiwei habangi tarais ni ya kiwei habangi sno jaitu ya haga jingim jongi ngide ben soto ngadona jingid ubale ngadona jinglong ubale haga jingim jonga ladanga im komne
uble itushu ianga ujisu itushu ianga tengi de bandon ka jinglong uble na kata ka gospel mendagas ni ka karan sepang ka jinglong jongi brio ki imkum ki kinna haka jaka yau ki akran paramaki kalam sotu don bon ki brio haka por jisu kila kentai dia jisu kila kentai dia jisu ki ong kawai ke liang ki dia uble ki ong kawai ke liang ki mane ya uble henre kawai pat ke liang ki kentai na ujisu ulong ka dak ka shinjong ka jingid kalam dia ujisu kalam pedang ya ujisu kalam perlong ya ujisu upadeng do janga jingim jongi ngimla banlong ki pasei so haga jingim tengin ngokul mar kum dikina yau ngi keren laipo rukam kalam ka jinglong kalam ka jingi do pelai ko himmen ko para tongin pediang pura ya jisu man gasngi ngi de bentuai jisu pin ro ya ka jingi ite haki kemacengi haki sindur jengi haki skor jengi ngin yusngo ya kie baro kabalaban tau jisu hapo jengi ngin peit ya kie baro kabalaban pinwandur jisu hapo jengi ngin mudur ya kie baro kabalaban pelong uble hapo jengi ya kie baro ba percaya kata ka jim pelong uble ngi deben kentai lem gomda ngin myo jingit ngin myo jingar ku na jisu tongin duwai naga pinta ka nega jingai hakane ge yukirish Bakhuid tongin berteli ala day da rangkat bad baru ke jing tolat ke jing dona jangi jisu be id pen roy shushu ya ke jingid bashisha hapo jangi bun sin ni im kalam jingid ni im hakaniam kalam jingid jisu pelong ngi ikun kibakit kibaba ya meman ke kelip mat kanam ba ka jingid kan roy hapo jangi ban kudup ya baro ban map ya baro ban yarap ya baro ban lebha ya kiwei baro en yaro ya utrai Jesu Christ tangin plai ka jinget ka jongi nganget how play ba biden bor boro long tau ka bring ka kindau ha Jesus kun marwe chungu utrai jongi ya bala puna min sim Bakhuid ya bala khan ka Maria teisuti bala shale bein Pontius Pilatus la sanar pnayahu ulaya platep yahu ulahia shakibaya hakasni kabalai nami pande kibaya ulakiu shabene ushang shakamonu play upa badon bor baro nang da unwan pat ban bishari kibayim bat kibaya nangaid homen sim Bakhuid haka Balang ke atolik Bakhuid haka jinya silok irikoid haka jimap ikipop haka jimi pat kedok daga jingim bam jekut amen Laispa propusan duai ko himen ko para baka jinknya jonga ba jumpi khallang ka papriang hon hau blai upa badan bor baro go try pring jingkya ki ti chongki ka mata ka jingero ka buro ma ka jing chong ka jimentoy ngi ba ka Balang Bakhuid chong pa ro ko we
topet daga bas bun ia ke jing karpa jongi ko trai padha ke jing spoon jame topediang ya kini ke jing tarwa kinia jongi shakri jame ba kumda ya ka ba mangi shimet ngila tarwa sheka buram ka kerteng jame kan men doi naga benda ka jim penim ya baro da ukris o trai jongim Amen. Utrai undon reng ka bat pim Engkabat pil. to kentiu ya la ki donut Ikan tiwi ki shau tong shau. ingu ya utrai ublay jongim Asong hok bat kate. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka bade kadai ti jongi bat ka jim penim yangi hamalla ka por bat ka jaka banaingu ya me ko kendrat ko pa Bakhuid ko blay badon bor bat bam jikut namar wat lada mem don kam ya ka jingero jongi pin ban ka jing sngongu jongi kadehi ka jingai jame namar ka jingero jongi kim pinyare ye ya ka jing krao jame henre ki harap yangi naga binda ka jim penim lamba utrai jongi Jesus Christ bat kumda rengkat bat ki kin kon ruai jongi angel ngi ro ya me bat ngi pen bana daga jing kemen tuwai na do katonud pen roy ka jim pen sle jung men siam Bakhuid hapo jangi pangin dup roy ha ka jingi du Chris kumba ong Paulus Bakhuid lada om don jingi du Chris hapo jangi ngin long ki batli kalam yo jingarku ublay unum itushu yangi tongin tuwai na do katonud bangi don kata ka jing long jung ublay hapo jangi dashisha melong Bakhuid ko trai katamay jong ka jing Bakhuid barong namar katangi karpadia me to pen Bakhuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umensiem jame kum ka umje halo janki bakin kalalong yangi kamet barkasnam jango trai jangi u Jesus Christ hakapor baladino yahu badala ka mons ngabha ulapdiang ya ka jingsha shitam ulashim ya upu bada ka baingo yame ulakdia yahu badula ai halage senran u om to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalom ka medjanga ya ka banaiti naga benda jumpi haka ju karu kamendala la yabam ulashim ya ka kuri bada ka baingo biang yame ulaya ka halake senran u ong tu shim batudi na kane pi baro namar kane kalom ka kuri janga snam janga jutang batimai badbam jikut ya ka bayan penmi naga benda jambi ba naga benda ki babun naga benda ka jimmap yakipop toleya kane ban kan mau iangam kasnam bakardor jangu Chris to pen Bakhuid yangi pen Bakhuid yake men siam adim pen Bakhuid pen koi pen kia yangi ki bapang ki bashitam yada yangi na ubamen na ki kalam
Kajimaya Jonka Jinget. Katasin bangi bamdu neuku bangi de nagane kakuri iben naga jingyak jome gostai tatadu Namarkata, Ngi Kibapen Mendaya Gajingia, Badgajimi Pa Jungu, Nitarwa Hamego Trai Upu Janga Jingim, Badiaka Kuri Janga Jim Penim, Nida Aing Waidem, Namar Mela New Yangi Kibabit, Benyang Hakama Jame, Badvan Shakriya me, Daka Basneverid Nikar Padia me, Bangi Kibayobinda Hakamet Bagas Namu Kris, Ninlong, Kibala Pinyata Likawe, Da Umen Siem Bakhuid. Token Maugo Trai Balang Jame, Kabala Priang Hasatala Kaparte, but Penjanaya Kahaka Jingid, Rankad Bado Francis Upabako Jangi, Wilbert Marveno Bishop Jangi, but Bahar Killing Dog, but Kirinium. Taken Maulem Ro Yaki Himen Kipara, Shinrang Batkinde, Kibela Yotia Dakaba Kermen Yagajimi Pan, but Yabar Kibela Kalatno, Takajing is Nejame, Topediang Yaki Shagajing Shai Kakamajame. To isini yangi barangi kerpadia me, barengkat bat kamaria teso di Bakhuid kakami jongoble, ujaso bakudo kurim janga, ki apostol Bakhuid, u Francis de Sales Bakhuid, but baru ki rikuid ki belapenskova yame. Pateng la pateng, ngilong ki babit benyo benda le magajingim bam jikut, but bangini ro, but pendon buram yame, da ukun jame, u Jesu Christ. Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayupa badan bor haga jingelong kawai jungamen sim Bakhuid barok buram bad ke jingero junom la junom Amen. Ko himen ko para tong in duwai naga vinda ke jing dumu jongi kamda me ke jing kwa jongi ben roy haga jingi du Chris but kum jurung i duwai naga vinda ka mega Bible convention but duwai ru naga vinda ki ba pangi ba shitam paro ki ba karpad I kakane ki Eucharist Bakhuid naga binda ka jingai kerpang alo jongi kopa jongim ba hamaning kalonga Bakhuid kerteng jame kanwan ka ima jame kalonga mon jame akanda kumba hamaning to ayangi minta ka jimbam jongi ka bahala kasni batama yangi grangkhang jongi kumbangi rungi map ikebeles niu yangi padwa delam yangi shaga jimban shoy henry to light yangi naga basuniu Top light yangi karpat ko try na ke jing sini barra ha ke jing spoon jamme tai jing suk jing sign ha ke sngi jangi kramba da ke jingera ke jing isne jamme ngi light bara bhona ka pop ban ngi yo jing da na ke jing jinjar barra kat bangi dang ap ke melendi ha ke jing karmen Bakhuid but ke jing wan pa jung nom penim jangi u Jesu Christ Namar ka chume kalong kaima Kachume kabor bakaburam chinam lai chinam. Kotrai Jesu Christ meu bala ong haki apostol jame ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pedi ki pop jangi henry ya ka jingai janga balang jame bad ha ka jings bun jame to ai haka ya ka jingsuk bad ka jingetele kawe kat kum gamon jame mami uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jingsuk kotrai Kandon barabor rengka bat pim Rengka bat pim dap daga jingi do Kristo ini ingu markelia Dukun lang bro Hakomi ukon lambro jongo bale
Hakami Bakhuid no kapop jang kaparte. Sukito ke balakot shaka jingawai jung ukon lamborot. Kokendra namlong kusang hok mamendrong ko kaying jana. Communion mit siem. Don bon sin haga jingim jongi ko Jesu. Im don jingir satya. I isi i bishni. I tarais ni yung i dom. I long i dao jonga jingya pai. Ka jingya bishni. Jesu bay ed. Te se halo jongi haga jingir bay shisha jame. Bangindub bin janai shishu yaki kam ki jam jongi. Ka jingim jongi. Ka jingya day jongi haki kasem jongi. Ka jingya day jongi baki parabariyo. Shimti pura yagi jing talon jongi barno. Kindi buram yagi ko Jesu. Ben goy ben kaya yagi. Ben kalain boring e Jesu. I mean siyam yagi hagane kalema. Pag instant kamay no ka jingim jongi bay pay way. Ta yagi priya baro badan hapadenge jing sosi. Ta yagi priya baro bayim kalam jingit ka jame. Ka jingit ba shisha jame. Ta yagi priya baro kiya bita. Kiya bishni. Ki long ki dao jang ka jingya pay. Ka jing john. Ka jingya snam. Ben ta yagi barno. Penjarai ko Jesu daga jingir jame. Shimdi pura ko Jesu ay boring ko Jesu.
ai boring iko Jesu hallelujah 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 Jesu melong katlong jaga jengit pen slaying daga jengit pen slaying daga jengit ki kamadi ki skor ki shindor ki jemo jembarka jangi kameka pa jangi baro bangilong katlong jaga jengit kumbalong mame ko Jesu ai boring vai pai vai ai baga perte baro kame kan dab daga jengit ko Jesu man kai brio mat ki jait ben rio kinang dab daga ne ka jengit ka jame hallelujah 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 Jesus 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 dying iko Jesus men guiding iko Jesus met but men see men hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngin nia tuai ngi karpat ko trai to ai baka jing tre kam janga jingais bu na bening kan shimdi yake donur baki medjungi kum daba man lapor ka jing snow jungi henre ka bor janga kan kam tre hangi da u Chris utrai jungim Amen. Utrai undon reng ka batpim ble badon bor baron karkoyapi uppa barukon baru mensim Bakhuid ya leisuk ban pen bana ya ka kubar babajung utrai daga jingim ka jomping Iso yau ble. Sanspa arpau. Kam jong me ki bakrago tra. Amen. En je roi het Jesus Christus.